Kajing ther klem sangye jong labba kalapoi hadu upot bo wei rangba ula du e la kajing em na kajing tua ka kinro ha ka ying ha ka chnong wei long ka baha basutanga ong ka khubor na ka State Disaster Management Authority. Ha ka wei pat ka khubor saungut ki briu kilamin saw na kajing tua kandau hamaulai bypass ka baha hamaulai block. Ye kini baro ki bamin saw la penkit mardor shani Grims Hospital banyo ye kajing sumat. Kiladon ru ki jingjia pom perthat harong rong bol song chok ka baha basong sak blok ka bala penjulor ye ki artli ki ying briu. Ha ka jingjia ha khar kuta ka we ka skul kala sha penjulor ha ke eryong ka bajur bat arpo artli ki ying kila sha penjulor lang. Ha East Khasi Hills pat kaladon ka jing tua khandau ha kenchis turis bar halum paring ka jing tua khandau ha surok mauplang ha tersat.